Kublai fi baro ki viewers khamtame ya ki football fans ki bano po state Meghalaya la pide ki fan juno especially ya ki Argentina and Messi fans mo gani kadi ka khubono ta jungfi congratulations be pilai ya karshan pilai support met bat mansim la kamata ka jingjob jong kari Argentina bat khamtame yo Lionel Messi ni kwa baro ban yo ibyang ba u Lionel Messi harangkat ka team ka jungu kinyora biang ya ka trophy jong ka World Cup arjar apanrio tina markata jingele ka penengka England persai ka Argentina kalau kutno menta ka step hakaba ka Argentina kalala ban pelimno ya ka England da arla iwe goal hakaba hakane ka jingele ka England kalala ban tam da iwe la not goal persai ya ka Argentina hadu ka prapo minute tiki supporters ki fans kila donda ki jing sir jing ting namar ba ki ting yo le sika Argentina badu Lionel Messi kinsha eliminate no na ka World Cup handai da jing support barat ba jong ai ki fans na kaleng kiri jong ka perthai ka Argentina kala yale kai bha ha ka second half hadin ka 4 minute bat kalala ban pen phai ya ka shigol long ba u Fernandes but hadin ba u substitute player Martinez ulami hakajaka jong u Semyon la wan ka kabu ha ka ba assist kalwan lung ba u king of football Lionel Messi ha ka ba kala day ya ka heading jong u Martinez hangta ka ball kala le rung suk sha ka goal jong ka England ba ka Argentina menta kala tam da ala iwe gol hadu bandakut ke jingele kai nakata katau hadin ke jingjob ya ka England ka Argentina menta kala poisha ka final bat kan ya khun persha ya ka champion jong ka Europe kata ri Spain ti kumban supun kan mau ka Spain ru kalala ban pelimno ya ka champion ka balabat house nam arjar kat pra ka France da arla not goal tinamar kata kandi kecing lekai kaba I bang hadu kata haka final nomor ke champion jong ke Europe persya ya ke champion jong ke South Africa kinya kendu ke Spain persya ya ke Argentina u Lamine Yamal persya ya u Lionel Messi desha ki fans jong u Messi bat ki fans jong u Lamine Yamal ke Spain bat ke Argentina Nashikwa ban bu kejingkelivi jano pi support mano ban job ban mano ban yora ketika trofi jong usnem harajar apun riu ti bu I comment ki jong pi nagabenta pin support ya lagi jong ki ri ya lagi jong ki players